Shaka Jing Sarong ya Ri Bhoi district ha ka ba hadien balapan benaik result jangka SSLC examination arja absan da ka Meghalaya Board of School Education embus kidan hadu sangut ki samla pule na Ri Bhoi ki bala yo bandrung shaka thup jangka top 20 ne ki southly ki lightly ki school ki badan ha Ri Bhoi district kumban pentep pad ba ha ka ni ka result jangka SSLC examination arja absan ka Ri Bhoi district kala poi shadu ka prap khandai 0.9% bat ka bakham sngo sarong kalong ba sangut ki samla kila yo bandrung hakathop jangka top 20 kini ki samla ki belarung shakathop jangka top 20 ki kunthop yu Saraf Pande na Alpha English High Secondary School nongpo ubla yo rung haka third position jangka top 20 da ka ba ula yo bankhur yaki marks hadu Sanspa Nyupan Real marks ringkat ke distinction haka subject English, Mathematics, Science and Technology, Social Science, Computer Science, but Hindi. Sakaway pat ka samla nakani ka ju ka school Alpha English High Secondary School kadai ka samla Nandini Kumari kalayo haka kardan 6th position jang ka top 20 da kaba kalayo sanspa nrupkhandai marks but kalayo khurru ya ka distinction but letter haka subject English, Mathematics, Science and Technology, Social Science, Health and Physical Education but ka Hindi ka Quincy Kharsona naka Umroy Presbyterian High Secondary School Umroy kala yo rung haka 7 position da kaba yo khur hadu sanspa nrupu pra marks bat ka samla ini Shabakor Nongrum na Nehru Memorial Secondary School Umsning kala yorung haka 14 position da kaba yokhur sanspa nrupuway marks. Over the moon about my results. It has been really good, and first of all I like to thank God for all His blessings. He has always been with me whenever I needed Him, and ma'am for always supporting me and all of us, all and the whole class, and all the teachers who have been through, who have worked together with me, and without them. Comment hi chikat deh ni klam da kami nanti ban poi hadu kalis mo kumba kalong kumga ni ka result umta te hamla hiro klam da pan pau ga jinso yo blai kumba kalong ka khodi kini baro gede ki jingkar khu bat ki jinga lam ki jong uhi ho ni ju kan mo yo ki jing dwa ke hinde ba hadu kat ni ba ni klam expect long baro khot kini ba ki de ki jing kar khu ki ba kat pang jong blai hi ya ka kun jung ya ki ki sam jung bat kum ju ro ya ka school jong hi baro ka we kong ai ngui blay ya ka jing ku ku jong ni kum ka school initial bedeng ka sam but kum ju ru ma ai ku blay ya ki mong ki kai hi ki pala tre met but min sir but kin ka shan ya ki kina but kin teach them with love ki long kum ki khon na jong kina ai ku blay ki ong ki kai na do ki noi kai ju ka ini section ki secondary class 10 teachers ki pala rish tom but mensia nomor bakani ka jing boy je kani ka position hadu hamni ru kadi tingba ka jing rish tom ki jong ki but kumju ru kadi ka jing not jong inisha ka jing discipline ka jong inisha ka jing long resilience jong ka bung give up ya ka ki jing ru ya ki temptation ru ki ka tahing isno pa mungkin pa ya ka jing I know but ka jing I play ya paro khot dapat kumju ru ka ban I play mình công nghệ ngà snow comment nó bằng là quay công nghệ bằng là result của bà và ngà anh ngồi rồi yêu play làm cái chính là làm trong u và chính là khu trong u ngà nằm quay hi sẽ bị nè và là ngầm đập quay thân hi sẽ khăm mặt rồi tăng bà ngà snow comment bằng là yêu ngồi kata cái result của bà và là comment hi bà thì thằng con cái rồi thì nằm cái bà kibayay yang ay kibayay ay misil na but
Lara ni ada problem hanong no mo kin keloi bang yarap kim ju kilong ki bakeloi bha ban yarap ini Miss Principal mah di long ibang keloi bha ya ai men sini ya senang ni kondo bagi de ban long ki kena ki taksi untuk ki ban ya minat na bagi ya ka lawai ka ba bha mo mak set ong tanga tahi so kentat man kasni kum tu te kat balap hi ngajak pule tang badala de for example long kam stress hi untuk nyo praktika pele kat tahi te tuition ngalet te ai mo is tuition ngare sa samplang iban long bakloi ba ma iru ban ya rap nga por bang adon problems itu da ngalet tuition dan kama ka science te long iba ibas ter kata tengam tak ada Itu message ni. message te kalong work hard hi kalong kaba dan kam hamo ini ki kena school te bunyi ki baca ang baka mobile mo kalong kaba pensel ki kena sila kata ka mobile ka dan hi ki advantage but ki disadvantages ko di mangi ki kena school ki ni de banang wat pen kam ya ka agar kom ka bade tang kata Principal jong Alpha English High Secondary School Nompo sa sisen pan nas ngeu nungkong ban ai ngu yo blay ya kan ni resort ko ba kan ni snemro hoi kadon ke jing tot kan dia ka jing pen bana jong ki ya ka resort ka sni Saturday ka ba day ka syuti ya ki school jan baro lada day ba ni don ki kena school mutasi ke jing ya shat ke jing ya kemen kan long ke ba semua tanat hado ta kini ki kena school ba mi ke resort ki pas wan sekhmat kini ban wan sha school lang ba ki mi ki pa rewal kataru kata ke ding start jong ka mikliam board of school education bakila peni ya ka resort ka ni ka sngi bat kom ka principal ada sngo ngo shisha yau ble bat kumju ru ya ki no hikai ya ki kemi ki pa ki ba krishan ya ki ya kejat bat kumju ru ya ki kena school khamtam ya ki kini ki ba wan chakmat kumu soraf pande bawan haka third position but kumju ru Nandini Kumari iba wan haka sixth position hak jing changi don shu sa langut e kena ki ban kemi unti kumi kadiala sungo yo 92.16%, piba su sing tangsang yo 92.33%, Ashwarya Shah iba yo 91.83%. Keresol jong kababha jong kini kena kadai nungkong nagajing tresiton jong ki kejing long jong kini kena baro hi kini ki bawan chakman dakajing tresiton kejing bet thong jong ni na school kinong hikai ba ki kimi ki pa nai nungkong ngai i de kejing long babha jong ki kejing long ngech sneng ko ngu sneng jong ki kejing long ba kejing ya simbenta jong ki haki program jong school baro lahapo school ni Shabar block level, district level, state level kini ki kena ki jushim benta nakapor sakapor but kuai ka bang aju i galong bor ba ki minot ki assignments jongki ki minot ki jing ko jongki yo ki don kan ka regular study habit but ka ka bang aju i ru kini kena kim day ki ba long distracted lani ki ba bun kama ki mobile lani ha ki serial lani ha ka kam ki ba kumni kumtai ki jushi mata ki kam kum sports lani ki quiz competition science exhibition